Nonglok Baro, Dhaka de ka Deputy Commissioner Jongkari Boy District Nongpo, Lengba ka Section 144 CRPC, Kalapan bana Micro Containment Zone ya ka Ying Jong Iba Standi Makri, Jong ka Shnong Natap, Nadu Menta ka Singi ka Arpinyo Trek u April R1000 Arpuway, Hadu ka Artrek u May R1000 Arpuway. Ya kane lale khnang bante lakam ya ka jing saprang jong knyang jing pang shikiwei pat ki para nong shong shnong, Badru ban pensuk ban lap ikiwei pat ki bayo ya kane ka jing pang. Lamana juri ki pat ba nong shong shnong jong kanartam pat ikiwei ki bana sabar shnong manom let rung shika ying jong iba standi makri berkum juru ki tra ying na kate ka ying kimla ban mi shabar ki de ban shong khop hala ying tat hadu kapor balabu. Lakan turu ya baro ki de ban buat enti ikijing ptha kum baying jingai iwei ne iwei kum ban ruput ka badeng ki mas ban thet khut ya la ki kti bun sin bat ladalap Bapen Kenya kini ki kendan an penstam ni ki kat kum ka an. Kani ka order kan trekam no nadu menta. Kublai shibun.